Kasur kabri uhnyu trep kan penlong da kajing syong kalan mungor haka khatlai terik metau banai risau ar hajar ar phuai pan bor ya ka sarkar jella pan weng kam shipor ya ki he pulet ki badan kti pan siat yap ya u general secretary barim ka HNLC uba cherish the field thank you haka yingsa jong u hamaulai kentan masar haka step perngap jong ka khatlai terik banai nai lar ar hajar ar phuai haba keren cikilat patai kubor hadian balakut kejingelang kabalalong menta kasingi ka terik benai risau arjar arpuai u sekretari jongkasur kabri u terap uba marbo dekar ulaong bakin amsyang klikti kat baka sorkar jela kampat weng kam shipor ya kini ki he pulit ki badan kti ban siat yap ya uba che pat kasur kabri u terap kan pen klan chushu ya kijing yaki te hakani ka por ka pamta hakani ka sengi ka pamta ka nyutrik Oktober ajar kuwi kasur jong ka berinyu trap ngayo ban khot ya ka jingelang jong ka extep committee ka jong ka ban ngasu ban ai kublei ngkong syap ya ki pradhot na keleng ki district beper na riboy district na po west Kasing district na po Jantil district na po Shillong bat nang ni na po mulai kibaraya plat por kenang ban sya kani ka jingelang ka bamenta kasengi kani ka jingelang kalong bangi khot na kawai kasur ka ba nginiya yang syakmat ban pendep ya ki jingdawa ki long bet ba nakaliang ka sur jang primo trap ngindawa yang nak sarkar ba kadai ban suspend ya kitu ki he kulit balik bian ki badan keti ban siat yap mi bakshi hak khalai trik jong Agos GPI balai ni sange sipor ya ki jungi namar nakadau jong kajing khalat kensan jong usharman jong kaburinyo terap jongi iba Sylvester kurba bat ngani thu ipiru bubun hiru ki dekhot ki ngelam ki jongiru ki yok tanglut ke sobon aingu kat yo nombu nong thau yo ladam kat pat bat ngi ilayo ya kamen ka wasat ka khlan at menta kasengi ilayo ban khot ya kadi kejingelang de kejingi kendu kejungi menta kasengi kolong ba ngini perkhat ya kikam bangin jam syakmat kumbang ila dawa na ka sarkar jela na chief minister ban suspend ya kitu ki pulit bat kumba pilai bahadu menta kani kakam ka klempoi syai ru ban isubon ong ba yimdon jing sanya su ya kani ka sarkar jela kabam sengap ya kasur jong pajma kabam sengap ya kasur jong kaberi nyutrap te hakani kapor kabamta mi kwa ban ong ba ka sarkar kamla ban pen sengap ya ki jingdawa ki jungi jong kasur jong kaberi nyutrap ban dawa ya kitu ki pulit ki badan keti ban peniap bi ani ba shi kamla ban pen sengap jar yangi bat nakaliang kejungi iniat bet syakmat bat iniat dawa ya ka hok ya ka justice na ka benta ka yeng kesem jong ilit ba Chesterfield thank you te hakani ka por ka menta nila shim ya ka wi karai ba nakaliang ka kunhun kejungi ba iniat syakmat ya ki program kejungi ya ki agitation program kejungi ya ka ba ngin penbor biang sasi sien nang ni syakmat ya ka sarkar jela ba kadai ban suspend bet ya kitu ki pulit ki basiat yap bian ya iba si haka khalai trik jong ubanai Agos dengan sukwa ban pentip ya pi hakani ka por ka pemerintah ba haka khalai trik jong uni ubanai pemerintah arjar kuai on pelong ya ka sit in demonstration kajing syong kelai mengor da kasur jong ka beri nyutrep
kabakun thop ya kisur ki baper ki kunhon ki baper na ki district ki baper ki badon lang hakani ka kunhon ka jungi ka sur ka bunyu trep ya ka ba kin sayawan ban yashim benta na Riboy district na West Kasil district na Shillong na Maulai mat kham tamru kitu kisur ki baper ngakwa ban apil hang ni ki balami syahmat man kersyani gini ki jingdawa man peniyo ya kata ka hok ya kata ka justice na kamta ka yeng sem jong ilit ba she hot abide bakani ka sur jong ko pernyu trap ko mangala bataya pi bat ko play tip kani ka sur jong ko pernyu trap kalami haka khat santrik jong u benai September bat nagawi ka sur hi nagi babun kisur nagi baper ki jong ki district jong ka pernyu trap nilai shim ka tukarai bangin penmi ni kani kesur jong pernyu trap namar ngi ba shibana kimti nilai yai dawa nak sarkar nilai yele nak sarkar bandawa ban suspend yang ki kulit bat ke sarkar hadu shibana kimti nilai pelong ya kitu ki demonstration ki baper no nilai i belak de ki jingthang ki tin shop ki jing shong jing lak baper ki jungi nilai yele shibun ha hadu shibana kimti ngi ba ka sarkar hi kam shim rasngam ya kata ka sur ke jungi te dena ni kadal ba nilai perkhat bat nakawai ke jemut bat nakawai ke rai mo kam dehi ke rai ke jungi tang simet de ke rai jom kisur ki babon naki district baper yang sur jom brin trap da shong chu jungi lang bat ngila penmi ya kani kisur brin trap ban penkhan shu ya kani kisur ke jungi bat penkhan shu ya kini ki jingdawa ke jungi khanang bak sarkar kan sengap ya kini ki jingdawa ki jungi dawa na kaliang ke sarkar jela bakadai ban suspend shwa ya kitu ki he pulit ki beron keti bean ban siat yap ye ba she khanang ba kani ka judicial inquiry kalong ka bayat bet ya henti bat ka bakut ka persuwa pan ngi hadu menta bakani ka sarkar jela kamshim na le hadu menta bat kala susngap menti bet ka kambung la ong menne na ka sarkar jela kanumla wan pasngap jar ya ka sur ko buri tolep highway day bat kani jingi khi ke jungi bat highway day bat ke jingtawa nga ka banta ban wengkam shwa shipur ya kitu ki he pulit ki beran keti ban set ya pean ya iba shi ha khalai trik bana egos ya ka ju ka por na kaliang ka jungi na kaliang ka ni kenhun ni sngo ban apil ba ha ka tu ka khalai trik ka badai ka singi yap kaban kenjo arbanai kenti ya ka jingsa se yang jong iba shi thank you bangila pelong ya kani ka sit in the motion wat na kalang akun hun ka jongi ni apil ta ka jing smurit sha ki pat ba long song snong jong ka brin trap jong ki district ki baper nadu ki long kumi ki long kpa ki samla kan thai ba chinrang ba sngo ba ban yami lang ban ya poi lang ha ka tai ka sit in the motion ka bala penbet kerpang da ka sur ka brin trap ha ka khalai trik trong mentau punai ha ka por khatway baje men step te kumjuru ngi apil ya ki pat ba nong sunong jong ka maulai konstitusi ki long kumi ki long kpa ki khun samla baro khamtam kani ki issue jong ilit ba shi ka badehi ka tenrai nang ni napo ka snong ka jungi napo ka maulai konsumsi ngasngo ba ki khun samla baro kan thai ba senrang kilong kumi kilong kpa ngi apil da ka jing sungrit botung ini snok tilang ngin yami lang renti ha ka tai ka sngi ha ka khalai trik jong ni uprai ubonta ban yawan nem ban ai men siem ban kum ka dak bangin presyo yang sesien ka government ba kan penurlong ya kita ki jingdawa ke jongi